Kublai baro ki viewers nila snow excitement bhala nila snow comment bha adin ba ka FIFA lailat yang kinong India bangin peit ya ka live football jong ka World Cup mentau senam arjara penriu keban salong Amerika Mexico bat Canada di kini ka live football keban sepen yangi ha kani ka kenti ke pemerintah kan di tang hau channel Doordarshan Kendra di yang jengkublai sya kani ka channel ru ba kalala ban telecast ya ka live jong ka football World Cup arajar arpenriu ke ba pelong hapo Amerika jika khadar tarik kandai ka singi ke ban sdang ya kani ka World Cup kata haga khadar sitang menstep lani khadar 30 am kejingile kai kan sedang ban pli perda hapdeng ka Mexico Persia ya ka South Africa ka Mexico kadi ka ri kabala kampau ha ka football ban kala juyoru ban mi khmat lani ban rung sha ka World Cup labun bun sin Handai ka South Africa pada kadi kari ke bandang yo bandrung tang katok kan sin sha ka World Cup. Di nakata ke jingile kai hagani ka kenti kan long ka ba itnat ban habangi pai pada sha ka starts lani ladangi anujor pada ya karukom yale kai jong kini ki arteli kiri ka Mexico ngidon ya ke jengkermen namar ba kila don lupa ki stars player lani ki rangile kai ki bakan sai ki bala mi madan lengba ki klub ki ba paunam jong ka bthei pai padesha kari South Africa hawan kadi kari ke ba la yo rungsha ka World Cup wala kataru ki players kim pada kham yo mi madan na ki klub ki ba pau yo mi madan lengba ki klub jong kari US Germany bat kui kiri ki bapau hi ndai dang dei hagi kerdan ki bakham syapo taru kani ka South Africa kermen bakan la ban penlim ya kari Mexico hakate ka snipli ya ka World Cup arajar arpondri chushuru abangi pai sha ka win probability ka Mexico ka layo lupan rupusan persen nang ta ka South Africa khalai persen bat ka draw ka don ar persen tikumta kumban supen kan mau halor ki players jong ka Mexico ki don ya u German Bertrame jong ka Inter Miami u Raul Jimenez jong ka Fulham Santiago Jimenez jong ka Milan bat UAD ki badai ki no yale kai khaman chushuru ngi don ya u Edson Alvarez na ka West Ham bat u Obed Vargas na ka Atletico Madrid Bat kumtu kumangalada ban pensau spia basdang ba kari South Africa kam dadon ki players ki ba lapau bat ki balayale kai na ki club papau nam kiri ke Perthai andai ki dei ki players ki ba syubyang bat ki ba dangile kai hai ki division ki ba khamapo wala kata nganong epi kani ke jingile kai kan dei ki jingile kai ka ba itnat bha namat ba ka Mexico ru ka kermen ba kan la bai ban penlim ya kini kari South Africa.